O mai ngi don kam man the duty sports pan nek kai high school. มันตามประเด็นพิซซ่าแต่คนเอ็นสเตทอีไม่เดียวพิซซ่ามั้ง Pisang ni, cispa. Anu wani mo, sibin. กี่คนกี่ดอนกำเทจุติสกุล Thiệt kin ai, dan bakang. Ka film kasi ka balai kerteng kandailan ka de kawai ni ki film kasi ka balai shimbanta da ki nong ak film ki bala pau ha ka jela bat ka balai ya yeu bha da ka jingwan poi jong ki pai ba nong pej film on pani biang hanong ba shlong kata ha biju cinema utrai jong ni ka film kandailan uba komandar sang pliang ha ba pentip ulong ba ka jing pani ya ka ni ka film ha ki ni ki si ki bladam kala don ba ka jing thut ka balawan leng ba ka jing ki jong ki pai ba ka jela halor ka jing sha panyap jong ba lur sha hinyota ha icha mati nang ta ha ka jing petni ha ka wat ka baru kawan ka jing khang dam namar ka klam coronavirus bad ha ka jing petni ka balai ru kawan biang ka klam coronavirus ha ka wat ka baar kum tau ba komandar sang pliang ulong ba on petni biang ye ka ne ka film kandailat ha biju cinema han nong ba shalong kaban sedang nadu laisai ka singi kata nadu ka sau tarik unai wing ar puar hadu ka shipo tarik unai wing ar puar Terjauh. Het pawan berdin. Ipahin sa shop yang imay te kon sabit tang mangimo Akan jai pa mas o mangakan yai beinum susupi snap jar mame ukpa jong me la phen lada me ko alet khilet bar tukpa la jong ukpa jong me la yap me la smu thong Play shibun iti bara bikin mau ya kan neka film Thailand ko bang sedang pempunyai dalam keneka jingnya ki nak tahu juga camati dono ka curfew hari itu ngilastan ibiang kadono keneka jing khang lockdown namar keneka Jepang klam covid sesisin ngilatrai biang pempunyai kawan biang keneka second wave jong keneka covid dikibabuan na pedeng jong pi pimpat di opet keneka film jonga ka Thailand de nga kerpat ifi bah ngin sap ibiang nado ka sau tarik hadu sipo tarik mentau benai November dengan kerpat ifi kino ki bompat yo iya kene ka feng tila ban let pej ngin pen ibiang ha biju cinema ka por khatwei steng nta por RBJ por san BJ bar ka por new BJ janmet na pedeng jong pi nge scam ki babon ki pat yo i bon ngatip hilai phone yang ngaro nglano la ibiang lano ibiang gede ke kalat am ta jong pi de ha kejuk kapor ngakwa ban tentu ifi bapin wan baniah pet kum kandak berpersyan ni kini film kasih kumba gajat benriu kum hasau ni iba ki jat benriu sau ki iba hai film lajong ni skam ba fir kin ai jing persyan nang bakalong gajing mentoy ya kini ki aktor aktris gajungi nang ke industri jungi kan kiu bakalong ro kowe ni kilat ban yo kam yo jam namar ki babun ga government ro kamla iban ai kam tapi pen kan mau dang syen ki seng halang ka banyaki namar gajing bom yo kam yo jam tenak leng junga ngabuk kejing kerpat bala dangio kamai bhal mani film kan long kejing ai kamai jam ya ki samla kejungi badan sab ki aktor ki aktris ki nong ring ki nong make up na dong sedong ki nong script ki nong rai ba tenta temper ya sajisin kene ke kabu nam ta jong ki sewan pej ya film Thailand abijus nama nadu ka sau tarik nadu sipo tarik November jar mame ukpa jong me la phen lada me ko alet khilet bar tukpa la jong ukpa jong me la yap me la smu thong Boleh play ke? Aisha ka pisa ka bai kut anda phala pai ngas pedi ke room number ya pha you know ya what वो क्या प्रस्तुति है क्या? बड़े-बड़े इसके पास कांटेक्ट रहते हैं बड़े-बड़े bali me buri ek jinglong la jong me no mot nganum tep wat wan ban le men le ei ru em hang ni
kali na please pangi dari teh. Hajar san sepak mah. Long. Sana jan. I'm going to pay 15,000 per night. Nga wa ban kia lang bat i kay. Ban yu ba mi api dang bha ba mi manga tang la da long ka bala sum ha sama bi na Soma, ma penga. Kam de shu. Uju krao.